Ngi pilihan sumbai pi borok syakanika channel ko jongi but hakanika video ko bamtas ngi ngashko aban crunch phang kini ki Pokemon cards beli kini ki paring ki thiet bhai kini ki Pokemon cards beli ki pelang ki but ngani thu pi lada pimpat tem si phang ka jingkordor jeng kini ki Pokemon cards ngatharai borok nangi hing ya tip phang kini ki Pokemon nomor ba menshwa por bangidang kamret ngi si smart page bha po Cartoon Network ngaruk makan maya dia porbang nang syong kelas 1 ya kelas 2 kumtai tala away school but dala adab di sya ngasit play baik ke TV but ngasit switch back syaka Cartoon Network channel but ngabai hadu dak kami kenika program jang kenika Pokemon te mensho porbangi kema porbangi the gitu ki Uncle Chips lani gitu ki wiki chips sungi si yo free de kini ki Pokemon si yo de gitu ki barang pelun lani si yo de kum kini ki jat free ru te kenika Pokemon Company kia sang hakas nam hakandai spa khandai pupra but hakitu ki por ki shit penmi yaki Pokemon games ki to ki bahandai yaki gaming consoles kum ka Nintendo ai but ka penmi ru yaki niki Pokemon trading cards te mensha por ba kidang penmi yaki niki cards long kimpat da dan bha kata ka value lane kata ka jingkordor haki tang bakat barang ya ki snam kenika Pokemon Company ru ka sedang kio bat ka sedang paunam ha bat kini ki cards ru ki sedang yo ya ka value lani ka jingkordor haki takarau kini ki parang ki pay kini ki Pokemon cards kum ki investment takarau ki su tanat bahaban the ki hadu mentaru kani ka Pokemon Company kadang penmi be kini ki trading cards tangba long ki tu ki cards ki bami common shwa long ki bami ningkong do kitu ki long kordor bha perkhat dan ki jat cards ki ba shongdor dakilak tangiwei card kiwi ru ki shongdor daki hajar takarau gini ki parang ki shit long ki shit let na ki dukan bat ki shit thiet yitu ki box lani kini ki paket jeng kini ki Pokemon cards bat ki shit thiet sibon ba khana bakin yo pelang namar haki paket jeng ki lak bandan kita ki jat cards ki ba shongdor hado dakilak la daki dia te takadau kini ki parang am ki invest bah kini ki Pokemon cards mengipat Indonesia ri India ngi snowbox bah nomor ba ngalak pulih ha ka website na ha ka artikel na ha ka ka video ngai ba ki batai ba kanika Pokemon Company long kam dan distribution rai kini ki Pokemon cards ni takadau kini ki cards kini ki Pokemon cards ki bangiyo asne long kide ki ba fake lot lani kide ki ba duplicate kimdei ra ki ba original takada sumut dengi thiet kini ki Pokemon cards na sine but ni kwa bande ki nginum yo ai ra number ba kimdei ki original but sha parang pare ki dadon kini ki office lani ki company ki ba long ki ba check khanang kini ki cards but ki evaluate lani ki review ki check bhai kini ki cards lada ki de original lani ki de duplicate but lada ki de ki original long ki don value you kini ki cards takila adap check kin sa phap yang si kini ki try jeng kini ki cards but hadin pat ki salah bandi yaki ngachupen ikai example yapi shpang kini ki Pokemon cards kini ki ba corridor bha pikai kum kani ka ka Pokemon card ru long ya kani kila adap ban evaluate but long kayo 10 out of 10 but page mention snam December kat arterik arjar arpau dan badi kini ka card hado sapusan hajar sispa dollars tingginya page kai katno kador sapusan hajar dollars kadai tapi ngan convert kai naka US dollars syaka Indian rupees page kadai hado lai pulai lak sapupra hajar ai tang nak bentai ni iwe ikat tifila ban perkat kini ke investment ke basyat kai ba kini ki parang ki try ki thiet kini ki box lani kini ki packets jeng kini ki Pokemon cards but lada ki don box kiyo kini ki cards ki belong koridor ba but kini ki wiki Pokemon cards ki belong normal ru ki long ki don hi ka value haki nomor ba kadang ya ki snam ka value ko jong ki kandang kiu bai takrau ki pelang bai ki cards por khot da ki dei ki ni ki balong koridor ne la da ki dei ki ni balong normal ru ki pelang bai kang ba la shai da la ya ka tu kat ni ki snam ki value ki jong ki lak ban kiu
takadau ki pelang lot baik barok khoi ki thiet lot baik ikini ki Pokemon cards long ki sets lani ki packets ki jangki bat ki pelang baik ki don ki bomju pliru ikini ki long ikini ki paket nomor ba lada kim pliru am ka long ka board long ka kieu bha kador ka value jangki ka kieu bha te mentakan peni pi sa kani ka wika Pokemon card ka ba remdo menta long ka value ka jangka long penomla ban perkhat tiga ni ka card pila ban i hang ni ka kerteng Japanese promo Pikachu Holo Illustrator borkhai ni teblo ini Pikachu ini Pokemon Pikachu bat pe mentau senam hau February hau benai February dan ba de yakane hado lailak nyepusan $1,000 tang ini we card Flawan mudur tak ngan penikai pimo katno kata ka lailak dollars kadai hapo ka pisa India. Tepe yang ni ladal adap convert caka Indian rupees kadai hadu arkrur nyopo pralak sopo hajar ai. Tang nak benta ini iwi ikot. Arkrur nyopo pralak tang nak benta iwi Pokemon card. Te ya kata te ngamla mudur syo. Kini ki pareng kishu ruspa kai long kibun ki ni ki lat ki bakila ban invest kum ki ni ki Pokemon cards ki teach bun ni ki collect ki pelang baik pat lada ki dan ki ni ki sedan ki ni ki collectors i gini ki collectors ki ba ruspa ba ti ki sek kwa ban collect i ni ki antique pieces la ni ki long ki tiar gitar ki ba rem te takada ki value jong ki kiu baik mala usnam te ladadan mono napi ba tip shapang ki jaka bade kini ki Pokemon cards ki belong original hakani ka ri gejongi se thuk lama ambar ngaruk aku aban thi kini ki Pokemon cards aku aban pelang bat ladang dan bok ladang yo kini ki cards ki belong koridor ngan debit de kilak de ki kror yo thiet e ka kali ka baik yo shna e ka yeng ila die yo haru ban sang perthai te kumta kan sa komen mo lada pitep te to porlok kani ka video ka bamtas ngi ka ditang shipang kini ki Pokemon cards bat ngai ko aban yetho lang ni pi shapang kani ka rekom invest ka ba ki phareng ki sile beli ki smutanat bha ban the kini ki Pokemon cards wat la ki ditang ki cards ki badon de ki drawing jong ki cartoon ai tangba ka value ko jong ki pat nakalak da ka kror te perlok lada pi smutanat yakani ka video ko jongi sngubha like but subscribe yakani ka channel ko jongi khang ba pendum do yaki video ki bangi upload kablai shibun